Kani gade kapati CCTV, bat pidang pej yaki kubor baman kasni. Hapok ka jelam jong ka Environment Secretary kasamla Marbiang Khongwer, ringkat ka Vice President kasamla Kasidora Nongsiang, bat ka Publicity Secretary kasamla Euphoria Simle, kala pelong ya kejingi kendo ka bakarke haka office rekam jong ka KSU Girls Wing hapok laban. Kani ka jelang ka bakarke kalang ban penrem ya ka kot khubor pareng The Shillong Times ka balapan mi ya ka khubor ka bedai ba ka jingja ya ki laingot ki khna kasi haka lifeway trek ujemang hapok harijan koloni. Hadin ke jelang ki dekot jong ke KSU Girls Wing kila thangru ya ka kot khubor Shillong Times kom kadak jong ka jing penrem ya kani ka kot khubor. Kani ke jelang hne ka si kala dawaru na ki bor peniat jong ka kot khubor Shillong Times ban pensha paj ba halor ka jing tho balapan mi bat kila dawaru ban panma na ki paj ba jong ka jai ban rew halor kani jing tho. Hakabidi bat ka jing penmi khubor jong ka Shillong Times haka shtarik na kalian jing ni singo ban penrem jor na marba ka jing le jong ka Shillong Times kala saphyang lut kawi ka perthei but kala penmi khubor lam ler but na nis ngo ban ong ba nang ni shikmat ni mo kwa shu bandang UI ya kiju sikiju but kani ka daw ko bang iwan hani kalong bangin penrem jor but ba yim kwa shu ban dang jang ni shikmat nomor ba ka jing le jong ka Shillong Times kum tu haka jaka ban wat benia ya ka tenrai banom sha shiliang handai ka jing penmi khubor kalong bet ban kan thok betang spang jong ka jat ban riu ka jungi ban nas ngo ban ong ba kalau tak mat yong si saya kejat penriu ti ni penrem jur bat inam kwa su ba nang ni shakmat tentang jalap ya fi ka Shillong Times ru kala shpni betang version yung ti khan to klem da shim nang ka kham da klilang ikini ki victims ki basha sho de jing sha kum kade ka leading newspaper Shillong kila di ben kli both side of the stories hadin sa publish di pen mi kum to ngala yo ki phone calls gi parlok ki para job basa ashabar kila kibam day khasi kila kli hato ka jasha kum ta kila adap ka jing lingwa ba ka Shillong Times ka thok kum to namar fi ki wei gi bam sut ko ban puli ka khobor khasi tikin nget ek ba thok Shillong Times dina ka daw mi pen rem jor ka jing de Shillong Times ka jing thok lam ler jung ki ya ka lazy ba ka yellow journalism jung ki ta ka daw ya ban thang ya Shillong Times mentasni Ka KSU Girls Wing hakani ka singi kala dawaru na katnat pulet ke jela bakan kem no mardo di kinong le kambaman ki basyo badat pen mensaw ki laingot ki khna kasi bat ban penstam ru ki kat kum kaan nalor kani ka sengkal dawaru na ka sarkar ban pen karya no sisendan ki breu ki basang basa hapo harijan koloni na ka banta banwara ka jing songsngan ki nong le nongwan na kani ka than kong di penrem ya ka jing long minti jong ka sarkar habai dei ba kani ka jingja ka balai puitrik hathe mator tu kum ngala benrap mane ba haba kita ki karmator ki la sho itai khana khasi tu bale ki pulet kim dikem budwud itai khana khasi bat kani ka jingle jong pulet hi ba ka situation menta ka suna ka ne ba ki simi kini ki jing lumar ki jing kendung kendram ditang ki pulet ki dile malikem ta daw ni dawa ba dei ban kem budwud di kitu ki karmator amni tangi we ni angot ni baro kitu badan khti ban ye short hi khana khasi ban nang tahi bakan sawan ka jing jai bakan jing sup ka sot ni baro khoi ni la kwai ka jing sup kadang ni dawa ni ki na ka sot ka bakan kem budwud eki ha ba ni penrem ya ka jing sha shiliang jong pulet haba ki la impose ka curfew ni i baki khana khasi jungi baki mi na la yem ban ye protest kan kumno pulet utri eki ai lathi charge ai tear gas ule usia de kini kira bullet through henry haba hatu ko kamit bami itu ki kharmatwar da ka wat da khasti hatu ki bullet ki le hatu ki kawang ita ki tear gas kam kawang ni khana khasi to ka jingkalim ta bami ka curfew ko dita ki khasi se hatu ka curfew kam impose itu ki khana panjabi bele ki pat kim de ben kum bele ngi bele ki shoot nyon tang ngi khana khasi Hadin balakot ke jelang ke KSU Girls Wing kelala ikenduru ya ki laingot ki khna kasi ki balasha sho hapo harijan koloni ki badang sha sumar hadu menta Hanegrims Hospital Maudiang Diang ban pau ya ki jing ngolam halor kene ki jingja ya ki